Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Nga ikong latensian kamolo nga siya nga sa sinong penter kabahab apo ka penusla constituency. Tena kaliang ka jong nga way na kinong sinong jong ka penusla constituency. Ngawan kanang hangni ban pensyai sa piki media ban penpau hapi. Ya ka iga bang adon kajing sngu ka jong nga ba. Kajing kento ka babun ka bakibriw kila kento aki social media ba per pang MLA ka jongi. Ha ka baki ya kanu ka kam. Ya kanu ka jingjia. Kabajia po ka state ki jongi la syukun tho lut hau badu prestun. Tenga kum kawai naki nong syong snong jong ka kon 20 penusla ngas ngurem ban nga don kata ka jing sngu ba balai mo ba tangya ujongi kibriu kin tho. Bat sakawai ru kidon ki pakan tho hana ki ong ba ka penusla constituency kam don setia ka roi ka par. Kat ba mangipat ki ba syong snong hapo ka penusla constituency ngilayo i ya karoi ka par ban ilayo i ru baki skim ki paper ki latuj sa ki jaka ki jongi ki surok ki lenti ki sengking ki labiang bad ho ki don hi ki jing duna hang te hang ne hang tai tang ba kum ubriu 6% ngimla ban biang ngimla ban penhun ya baro tang ba ban ong kum ba la sya kan tho ba kam biang kata kalong kabom la long namar bangi kum kinong syong snong kamtam manga ngalayo i ba keladon ka jingkala nadu ba ibadu prestun ilawan kumu MLA ka jongi house nim ar hajalai kad hadu menta sibun kiskim ki paper ilawan ra ban omsyu tangkata nilayo ru yaki sibun ki development ki balawan hiar siapa kaja konstituensi ka jongi ban ngayo i ru ba idon ki bakan tho hana ba nilayo ya ka civil subdivision Henry kata ka civil subdivision jong ikam treikan. Tena kalian ka jong ngas ngau lengo ba hakan ko rukom kita kibriu ki yo i bakam treikan. Hoi ban file nomination kita ki candidate ki ban yale ya ka election te kampat la namar bakam pat biang ka jaka. Henry ya ki jingdon kam jong kirit kiriapan ki bahap hapo ka constituency kala biang dun. Ngimdon kam syuk anwan sa silong. Ngilala ban pendep ki kam ki jongi tang hapo. Abit ban kentho tang ya u. Sengaw kumba tang mau hapo kane ka state la jong sengaw kumba day mau ubabat shabi ya ka state i bro kawai balay tang nakadaw simen kabalik se kim su tenat ya u kikwa ben kentho nalor kata om tang baki kentho kisnai kidur kidar ki le haru komjan ban kane ka pen i ya jinglong bin bat ya ka jinglong riudum ka jongi mo kijai ben riu ke jongi hakaba ban pen tho bria ya briu hamtam ubadei uparado parasnam ki kloi ba ban bisyar pat ya ka kam ka baula le ka baula wanra ki jing men toy ki baula wanra hapo ka thain la jong umdon ba bisyar kinang bitang kumdon ka deukti ban bisyar ya ka baula le pan umdon ba bisyar tenga na kalian ke jonga ngamdei ita iba ong ba ngadon ka jinga day ka bajan henry tangkum iway na kinong syong ya ka ka bangalayo i ya ka roy ka par ka bangalayo i bakalawan siya kisnong ki jongi siya kithan ki jongi ngakwa ban penpau siya ka perthei bat siya kinong syong hi jong ka state hi baro ka way bale se ki banabar jong ka constituency kimtim henry mangi ki badon hapo niyo i kambhay kata batang ini ngasngu ba ngai kublay ya pi ki press ki med balakit si syai ka kia ka syon jong ka constituency henry ka jing kan tho ka babul ki kren ben ki kren kho ya u bat ki perkhat hi imat ba une umdei ra ubriu kumangi iman une udei uksuj hi ki don ki bakan tho persya ya u kum taru tena kalian ka jong ngai ala de simen ngasngu persya ban ong hi ban iben ya no briu hadu banda syukun tho persya kamlong ka ba tanggini kublay